Ka jaka pynlang bala pyrthei da ka Umtong Village Employment Council VEC lingba ka scheme MGNREGA jangka mau kontrol CNRD block menta kala long kumkawai ni ki jaka jngohkai pyrthei yakani ka jaka lawan bon play da ka kong Isawanda lalu IS Deputy Commissioner ka East Khas Hills District hakar pinyo regular bear arajar arpawai haka jingi don langru BDO ka mau kontrol CNRD block ba LT Taryang ki officer u Sardar ka Snong Umtong ba tribor mensong kinong kitkam ka Umtong VEC kinong yelam na ki VEC paper ka thain mo kunro lem kiwi pan kani ka jaka pynlang kala long ka jaka ka bakring ki khmat na ka jing itanat jongka da ka jipen wan dorling ba ka jing trai bnia jangka Umtong VEC kuman chupentep kani ka jaka ka deiru kapung ka bakimrat klau ki juwan bandi hakipor menchua hakani ka sngi ka kong Isawanda kala pliru ya ka jaka sa jan kabadan na kate ka jaka pynlang pat pelait ru yaki sembai dok kha hakate kapung la samru iki khusnam shekishnang buper ki ba pendre kambha ya ka scheme MGNREGA Rekat ni lah pelang ko kadai be hangi ngin nang kadai hangi ngin nang wadron kami kata ko Umtong ko Umtong te ladang ngim don Umtong ngin don jaka shu ngin pendap he tin habis nan gitar no daka doklong men jaka Umtong nomor ba ngim nang ngin nang pada pe kumbalong mentah kani jaka Umtong baka kan show ko kawa henry kan internet pen phu pen pheng ini jaka but kan menra ka jing mentoy Umtong ya phi ki pa nong song sni riwat ki mrat ki bareng ru ki bdon hagani ka than kani ka than kumbalong baros kata kalong kabasadian ha baros kata rei ladang ipet hagani ka poro menta ba jing itnat yung ni jaka ka jing don ki kabu kababun ma bangila bande ye de bun sien hi ka song hangi bangin perkhat jengai bangin pet jengai bangin ya pet ya ki bakat kum ka juk ngim dei shu bun shu em ha ta ka juk mau ka bagi perkhat ki ba chu long robor ka juk ka jing ting ha ka juk ka jing sme ha ka juk ka jing subas ni iwe kam dei shu ka por kum kata ka por nan ta kla dei hi bangin gajing subas ni menta ka de tang lada nge shong marjan bat nge medeng mas tati tu belum deng mas na subas mi long ni de yo shu covid 19 covid arpo mental arpo we yo mi sulta yuta ni de ban ting
Hendringin di penting ada yang tahu beliau bangimi had lendat ki nama beliau hi ulong kongi hi udah ni kecing yu ban ngim ju dai ban bo kom kita kecing snow ban ngim dia kan uno kecing wanra ya kino ki jing tray bapla la ni kino ki idea ki bapla ni dia ban pensiong dong dia ni dia perkan nama rupa bun sien hi ngim boy perkan dia keno ka kan sawan hangi ngim jupai berkat ini mencua bangin ong ba ani nak mat yang jongi siok surok kibun habis nong kitau setan nong kendong kibayat berat kejat serta bakin jupai berkat ini bakin ong ba ku kesin kin sapai surong ji hazar mo ya ha abai rumah Ban ai ku blay ka office jong video bla ai ki jingkren ki prepare ki ba shong sbai shong rupa ubang athrai ulong ku pa na ka binta ka blog ka jong phi omtang hakikam pen roi lani hakikam jong ka sarkar ki ba gidon kam ban pynthei lingba ka blog hen rei ba ai men sim ya phi na ka por uba yarap uba ai jing kumno bangin la ban kentiu ya kan ka dong ka thain jong ni barok away I project director ibalong ibadaypet ya kadi kakam MGNREGA bat ka PMAY ketua scheme snai yang haka East Khasi Hills baro kawe ka district ka bahetam haka jala ka ba shitom bon ki jing henry hapo ka jing penya jong I ko mapilayo snow ni yo ya ka achievement ka babiang hapo ka district ka jong I hakini kisnem ki bala biang nado usnem arjan khatsan kan riu khat niaw hado menta kasi pila ya penlot ya bormet ban pentrei kini hikam ki ba menta kasni ni yo I hakmat jongi kila urlong kila long ki ba itnat hado kata-kata kajok jongi kade kajok ka bangi kwa ban yo I ya ki result lani ni kwa ban yo I ya ka jingkala menta hi lani lasai hi kajok jong ka mobile phone ka bala phi kwa ban ya kren ki parlok lam yo network tang si minute ru pila ya dom pila ya mare keleng saudom ngam yo ban kren ngam yo ban tit kumno kia long ngim kamniar bangin ya perkhat jengai bangin ya no shwai kita ki jingbom suthu jingmut jongi le si khnang bangin perkhat bangin ya thaulat ringkat na ka benta ka lawai ka jongi kani ka kam ka ba phila tre ka sedang le si hai simbo jing perkhat ibarit nakaliang jong kinong yalam shnong kiyo I ka jing terkhong kiyo I ka jing kerdo ha ka shnong ka thau kiyo I ba kisim kido kila khamduna ka namni kasni ka por ba le si ki don ki wan sha ka office jong video ki ong sal ni kwa ban saheb ni kwa ban ya snok tilang bangni perkhat kumnong in la ban pin km yang ya ka me ka mariang ka jongi tinado kitu ki por haduk menta Pio I hakmat jong pihi kumalong isodar idang ong idon tang iwe ising iar ibarit iya denti hang ni hadin kata
kata kawa kalau suja jelang kalau ngam sekendo minta kasih pada kani kajaka ke beipen ngat kata-kata ke bemeneng layo bante gitu dok harit kiban saroi kiban sakiem kiban sa wanra ki jingim pada ki balai hujat hagani kajaka isdang de ijing perkat ibarit isdang de idea ibarit Henry lingba ka jinge treshitom jompi lingba ka jinge yaisha jompi bat kham kerpang lingba ka jinge yatli jompi kum ka VEC piyo pangket ya uso jom ka jinge treshitom Hagaba kan sa ay kam ay jami umtang yigilang shukshnong yigisamla yigilang kubi Hare Krishna Balong may nigino ilang bawala ikla haka Henry VEC Kali-kali habis celebrate baka water day ka